ว่าน้ำและร้านวัดน้ำเพชรชาชาและนอบารอกี่จริงคือสไลShe's seen, she's nan Nishan ikmen Han bakken do Balot tente Ha jing so ba man sim ka kmen long kum da wai ba ai jing tien dang biang ka por wat ten le no ai inside your mind ling ha birthday Habas musiki bun ki jing perkat Jing pang ki wan jing ni ma Jing suk perthai di tang ha jing kmen Waso nong wei kum jo ngin shen Real spot ni duk Samla temen Aling in shan Aling in kmen Ha jing so ba man sim ka kmen Long kum da wai ba ai Jing tien dang biang ka por wat ten le no ai Inside your mind ling ha birthday Respond ni duk samla temen She's seeing, she's nan Aling in shan in kmen Ha bakken do teng teng Respond ni duk samla temen She's seeing, she's nan Aling in shan in kmen Ha bakken do teng teng Ha jing so ba man sim ka kmen Long kum da wai ba ai Jing tien da